Kublai ya phi ki parlok rawon baro ki baju stanat ni simenta ki jung kop khwai do kha te hangne kalong ka babiang na benta jung phi ki parlok rawon malai ngom gam tan war phnyo tang khat san spa si ru yang ui khwai bat ki price kilong ki ba hit te ngan puleno kat kum ka ne ka notice ba ki la tho hangne te ka jing ya kop khwai do kha ba un panyai te iba em de khar bat ba just rengkat bat ki perlok kajaka kan long ham holangat kapung jong imita pengrup khmat lat smith khendiat kadon kahap ka is Khasi Hill district ka tarik kan long ka lai phau tarik nai ba phra raja rapsan na kapur khendai baje steng men step hadu lai steng janmit on pen khwai san teli kipung tengan puleno ya ki price kilong ki ba hit bah kane ka sngi price nang ta baning kong phnyo spholak ba ar phnyo saulak balai phnyo arlak basau phnyo silak basan silak banriu silak banyo silak bapra silak bakhandai silak baspheu phnyo silak te nalor kita price ki ba he hanang ki don ki consolation price nang ta ka consolation price la phi ki ar banta nang ta ka group A bat ka group B ka group A ka don sipotli bat ka group B ru ka don sipotli ka group A phnyo baningkong hadu bai sipeu phnyo sipeu hajar marwei nang ta ka group B pat ka don ru sipotli kane ru phnyo baningkong hadu bai sipeu phnyo san hajar marwei te sisin mala dap ki price ki rawon kim don hok shu ban panthut ka jing ya kop khwai do kha kan ya chakmat on sha ban bu jaka da uding usik ha kapur sibaje PM haka arp khandai tarik nai ba phra raja rapsan on ai por sigenta ban weng ya ki ding ki sej sha ya ki banabar ban wandi jingdi klem da yo jingbit laj no ki tier khwai bat ki jingbam do kha on sim jing theo ya baro ki jaj do kha laj no ka sebal kap sha ban bsa jingbam kat pempadai kapur khwai te nalor kitei ki do kharim on the thmai biang sa khatsan kontar haka ar tharik benai ba phra raja rapsan kapur phra ba JAM on don ki nong diwi diknyang hakatei kasngi bat ki perlok karwon ladap himpat syai subhasa fun kine kinumbar ki bala don hakane ka notice te perlok hakatei kasngi ka ba kham sutanat shu ka don ru sagane ka lokidro ta ka lokidro ka baningkong phnyo da ka local taxi lane da ka pisa nyolak ka ba ar phnyo silak ka balai silak ka ba sau san phojar ka ba san lai phojar kabai tiket phnyo tang lai spa tiket bat san spa artli kapur ban panyela ka ya kete galogidro kan dai haka pur lai baje PM te kane galogidro lap diang kaluj ya baro phi ki perlok rawon ya phi ki perlok nong snong bat kumjuru ki bawan ya simenta tang ya kane galogidro lap diang kaluj ya phi baro ki baju ya simenta te hakane ka lokidro ngan pen EFP kane ka kali ka ba insa ai ka te ka te subha page kane video hadu bakut mo perlok pe mo perlok kane kali kaban ai lokidro ha molongat ha kalai tarik kali dang tip top tayar de oloi te kali tip top model arajar arpau kikot slar babiang te dari sim dah kali ru sim dari sim besar nyawla ke kama te kublai sibun ya phi ki perlok ki bala page kane ka video tengah karpat ya phi semua bahwa subscribe nyo une channel kenang ba phnyu I pat haki wei pat ki update bang sapan mi ha une u channel te kublai sibun ya phi perlok baro